Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha ka MCS Gospel Preaching Channel. Bad ka khubor kaba ngi wanrah mynta ka sngi ka dei shaphang ka jingpynjot thiaw ïa ki Israel. U Jeremiah nongïathuhlypa u la dep ïathuhlypa shaphang ka jingpynduh khoit ïa ki Israel hyndai na ka daw ka jingkyntait ïa U Blei bad mane ïa kiwei pat ki blei ka pyrthei. Bad ka jingïathuhlypa jong u Jeremiah ka long kumne: Kin ïap da ki jingïap kiba shitom, yn ym ïam briew ïa ki, lymne yn ym tep ïa ki, kin long kum ka kynsha halor ka khmat ka khyndew. Bad yn bam duh ïa ki da ka waitlam bad da ka nemsniew. Ki met ïap jong ki kin long jingbam ïa ki sim ka suiñ bad ïa ki mrad khlaw ka khyndew. Jeremiah 16:4. Kumne ong U Trai: Wat leit psut sha ka ïing ba ki ïam sngewsih, lymne wat leit ban ïam briew, lymne wat ud isynei ïa ki. Naba nga la shim noh ïa la ka jingsuk na kine ki briew, ong U Trai. Bad kiba khraw bad kiba rit kin ïap ha kane ka shakri. Yn ym tlep ïa ki, lymne ki briew kin ym ïam ïa ki, lymne kin ym ot ïa lade, kaba mut pynshitom ïa lade, lymne pynlymdum ïa lade namar jong ki. Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 5 haduh 6. Ki briew kin ym kdiah kpu na ka bynta jong ki ha kaba ïam briew ban pyntngen ïa ki namar kiba ïap, lymne kin ym ai dih ïa ki ka khuri ka jingpyntngen namar u kpa jong ki lane ka kmie jong ki. Jeremiah 16:1 haduh 7. U Jeremiah u la thoh ïa kine kiei kiei ha ka spah snem kaba hynriew, 6th century BC. U Jeremiah u la im ha ka spah snem kaba dum tam jong ka histori ki Juda, ha kaba la synshar ïa ki Israel da ki san ngut ki syiem haduh ka por ka jingpynjot ïa ka Jerusalem ha u snem 587. U Jeremiah u la im ha Jerusalem bad u ïai ïalap hangta, bad ha kaba khatduh la rah bor ïa u sha ri Egypt, u la ïap hangta. Kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ba ki jingïathuhlypa u Jeremiah shaphang ki khun Israel ka la jia bun bun snem hadien. La pyndep ïa kane ka jingïathuhlypa katkum ba la thoh, bad ka la jia ruh kumta. Ka jingong jong u Jeremiah, kin ïap da ka jingïap kaba shitom, yn ym ïam briew ïa ki, lane yn ym tep ïa ki. Kane ka dei ka rukom ïap kaba shyrkhei jong ki khun Israel hadien ka jingshah pynshitom da ka waitlam bad ka nemsniew. La pynïap bun phew lak ngut ki Israel ha kata ka por. Ym don nongïam, nongtep ne nongsngewsynei shuh ïa ki Israel. Kata ka la jia ha ki snem 1939 haduh 1945 AD, hapoh ka por ka jingsynshar u Adolf Hitler, ha kaba u la pynïap haduh 60 lak ngut ki Israel. Ïa kane ka por ka jingjynjar bah ki Israel la tip kum ka Holocaust, kaba mut ka jingbam duh ïa ka ri Israel. Kane ka la jia hadien 1869 snem, hadien ba la pynjot ruh ïa ka temple ha Jerusalem ha u 70 AD. Ha kine ki snem 1939 haduh 1945 AD ka la jia shisha ba ym don shuh ba tep ïa ki Israel, lymne ki briew ym don ba ïam ïa ki. Ka ri Israel ka la kynjah jak, ym don jingsawa, ym don jingkmen, lane ka jingsawa u nongleit kurim, namar ba la bam duh ïa ka ri ka jaitbynriew hapoh ka jingbitar jong U Blei. Ka la long shisha ka por ka jingpynduh khoit ïa ki Israel. Hynrei ainguh ïa U Blei uba la pynsah ïa ki Israel ha ki ri kiba u la pynsaphriang ïa ki. U Isaïah u ong, lada U Trai ki paid um shym la pynsah i jingsah barit, ngin da la long Kum ka Sodom ngin da la syriem ïa ka Gomora. Isaïah 1:9. Ka mut ba jin lymda U Blei u pynsah la khyndiat ki khun Israel ban long ka pateng kaban sa wan. Bad lada ïap lut baroh kan syriem kumba U Blei u la pynduh jait ïa ka Sodom bad Gomora. Na kata ka daw Jeremiah u ong, ki sngi kin wan, ong U Trai, haba yn ym ong shuh, katba im U Trai, uba la wallam ïa ki Israel na ri Ijipt. Hynrei yn ong, katba im U Trai, uba wallam ïa ki khun Israel na ka ri shatei bad na ki ri baroh kat shaba u la beh noh ïa ki. Bad ngan wallam pat ïa ki sha la ka ri kaba nga la ai ha ki kpa jong ki. Jeremiah 16:14 haduh 15. Ka mut ba yn ym ong shuh ïa ka por ba U Blei u la sei ïa ki khun Israel na ri Ijipt da u Moses. Hynrei yn ong, katba im U Trai uba la pynsah i jingsah iba rit, kumta ong u Isaïah, ba U Blei u la sei ïa ki na shatei bad na kiba bun ki ri ka pyrthei sha kiba u la beh ïa ki. Namar bun kiba la ïap ha ka Holocaust jong ki snem 1939 haduh 1945 AD. Hynrei ainguh ïa U Blei ba ita i bynta ba sah u la ri kyndong na ka bynta ka kyrteng jong u. Mynta U Blei u la sei ter shi ter ïa ka jaitbynriew Jiw ne Israel kiba don ha kylleng ka pyrthei, sha kiba u la pynsakma ïa ki, kiba don ha India, ha North East India, South India, Africa, Russia, China, bad kylleng ki ri ki don ha kiba U Blei u la sei noh ïa ki mynta. U Blei u la dep ong kumne, ha khmih ngan phah khot shibun ki nongtong dohkha, ong U Trai, bad kin tong ïa ki. Bad hadien kata ngan phah khot shibun ki nongbeh mrad, bad kin beh mrad ïa ki na u lum bah baroh, bad na ki lum rit baroh, bad na ki thliew ki mawsiang. Jeremiah 16:16. Ka mut ba U Blei un phah sei ïa ki Israel na kano kano ka ri kaba ki don, bad ym don ba lah ban khang ïa kata. Ki ri ki hima pyrthei kin shah ba kin leit phai sha ri Israel wat mynta ruh. Balei? Namar ki khmat jong U Blei ki don ha ki lynti jong ki khun Israel. U ong, ym shym la buhrieh ïa ki na khmat jong nga. Lah ban shem Jeremiah 16:17. Shisha ka long kumta, U Blei u la shah pat ïa ki khun Israel, bad kata ka jia ba naduh u 1948 AD, 14 tarik u May, la pynbna ba ki Jiw ki la ïoh pat ïa la ka jong ka ri Israel. Bad ka nongbah jong ka ka dei ka Jerusalem. Wat la katta ruh ki Arab States ki la hiar thma ïa ki Israel naduh kata hi ka por, kum ka Lebanon, Syria, Iraq, Egypt bad ka Saudi Arabia. Hynrei kim poi shaei shaei ruh naduh u snem 1948. Kumta naduh u 1948 ter ter haduh mynta, ki Israel ki la nang roi ha ki liang baroh. Hynrei ki Arab Middle East pat ki nang hiar. Namar ka jingshun ïa ki jaitbynriew Jiw na Israel, ïa kiba U Blei u la lum pat ïa ki, bad ngi ïohi ba ka thma Middle East kam ju sangeh haduh kane ka sngi. Mynta U Blei u la lum pat ïa ki khun Israel kumba u la kren, bad ym don ba lah ban khang. Ma ki ruh ki la tip ba U Blei jong ki u long U Jehobah, bad kim mane blei thaw shuh, wat la ki dang ngeit ha ki hukum u Moses haduh kane ka sngi. U Blei u ong, bad kin ïoh tip ba ka kyrteng jong nga long U Jehobah. Jeremiah 16:21. Nga long U Blei, nga la kren te ngan pyndep, nga la thmu te ngan leh ruh ïa kata. Ngi lah ban shem Isaïah 46:11. U Blei da kumta ka burom ka jong u. Amen.